Oh, check. You try. Hallelujah. Tini ko por tungin ni pertara ke surga bejam. Tungin ong nyosin you try. We are lie. You try. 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 Hallelujah. Tini ko por suwa bangin lej banya. Sedang lang ini ke jiseng. Pedang subhai pi baro hakakerteng ke batiang tam ke jong Jesus Christ. But ya fi ki peling ba ki yeng isem ni pedang subhai pi ru hakakerteng ke jong Jesus. Bagani ke por suwa bangin yo banya sedang no ye kani ke jing shikring yo snow ke jing don kat ke jong men sim ko ye kani ke jaka nadu bangin yo banya worship ban money you try but ke praise worship ni song tu ke jing don kat ke jong ublai hani ke jaka. But ngin yo snow na ketien ke jong blay ngan pulin na ketien jong blay hading ka tangi siyo ban ya duway lang an pulin na ketien jong blay Ephesus alnong khot ka baningkong ketien jong blay ko ongkum ni. But ya pi ula pendem haba pilalong ki bayap da ki jingringkang bat ki pop ha ki ba pi la juyat menu kat bakum ke rukom jong kani ke perthai kat bakum usim jong ka jingsen syar ka sun ka jong kata ka Mesim ken ke bateri mentah haki khun ke jing bam kongo ha pedeng jong ki ba mangi baro ngila ju ya ngila ju em shisien ha ke jing kwa ka do jongi da ka bangi le ye ki mon jong ka do bat ki jong ka jing mut bat ngila julong nala ke tenrai ki khun ke jing bitar kum ju kum kita ki wei henry u blay baulong u ba kenrei ke jing snai namar ke jing ye ke ba krau jong u da ka bau la iet yangi amen da ka jing iet ka jong crowd ba da jing ka jing iet ka jong blay ka ba crowd ba da ka jing snake ka jong try la snake yang aba dia fing ilong kum nei kum bang ilong baro ba ka tien jong blay kong wat men bang la long ki bla yap da ka jing rengkang jongi ula pendem yangi lembat u da lembat u kres da ka jing ai la pendem yepi amen da ka jing ai u try la pendem yang aba dia pi amen hallelujah ka tien jong blay khot ba pra kong namar da ka jingai la pendem ya pi da ka jinget ken kataru om na pi hi kalong ka jingai blay om da ka jingle ken ba uno ru un yo sngo sarong ndai ka tien jom blay ko ong da ka jinget la pendem yang abad ya fi amen ngidan ni ka jakaro ngidan da ka jingai ka jong try ngila menrung she ka jingdan ka jong blay tu ngilet lang khmat jong blay ni ka por ngilet ban pen kentang ban duai ban IT show try tu ngilet lang khmat jong blay ban ya duai lang ni ka por au blay ku pa jingi ba beneng blay bu khot blay badan bor halor baro siem jongi siem ba try jingi try blay belong try ka met kamen siem ka jongi ko pa ni wana jan jome ko paling bagas namu kon jome Jesus Christ trying awan ban dwai ni ka pora blay ja bangila ban long kum ning kum bangilong ro blay Day da ka jing snake ka chong me ko try chisu. Day da ka jing ye chong me ko try chisu. But day da ka jing ye ka chong me ko pangilong kum ne kumangilong baro. Trying in a snow slur mo wana jan chong me ko pa. Day da ka jing ye chong me ko try. Ka jing ye chong me ko try ka bangim laban tau ko chisu. Ka jing ye ka chong me ko try ka bangim laban yo. Ye ka jing snake ka chong me try ka bagat ye to ye ka jim jongi Shilenter ka jim jingi shiru ki bam chukot ka jingi snai ka jome ko pa trying it on ni ka jaga try chisu banya lom lang baro try ban wan jaga ni ka jaga try bani shakri lang yame ko pa ban mane bani ro bani osngawi ka tien ka jome ko trying it trying it IT shame ko pa trying it pen kentang ni ka por baro play ka snam ka jome ko chisu umen sema ko yung kilay lo breng jingi ko pa nado ban ni osngawi ka praise worship ko try ka tien jome ko try ka bangin osngawi ni ka jaga try ka long ka jingar kuing ilang baro ko pa trying aingo yame ko try chisu bangin dwai ro play yiki bangit ki benang wan na dien ko try menong rikat baki ro play yiki bagila ban poi sini ka jaga try bagi ki baro ki bapailing bagi online try ngada dwai kan chisu bagoro kini o mari ka jingar ku abangin yamani ngin ro lang yiki kerseng ka ban bor ka jome ko try aingo yame ko chisu bagoro hallelujah try o ngi dwai gini baro ipan hake kerseng ka jome chisu amen amen dengan IT praise worship. Hallelujah. Hallelujah.
Nakadono gabak men sisin tungin ang lang laisian yoro try. We are lie. Yaro try. Yaro try. Yaro try. Tungin ay gaching tap. Tungin manilang try nakadono gaching ibaro. Ngenget umensiam job lela don lupa kani gachaka amen. Tungin ruang in mani try shipol shobing ngin. Uwe balaban yang hakmat kebu rong jong me. Usim kisim utry kitry ngiwan ban mani. Utilidum pla kosiu kendem ban mani. Om don bala baniyeng hakmat kakurteng hakmat kakurteng uwe balabaniyeng ibalabaniyeng hakmat kabu romjong me usim kisim utray kitray iwan balmani utilidum pla kosiu kendem balmani om don bala banye hakmat kakurteng hakmat kakurteng kurteng jong me kurteng jong me kabakrang tam kurteng jong me badon portam kurteng jong me dap burung kurteng bakrang uchi sukrat kis imaching sanchar Imagine barokin hap bandem
want to give you all, you may try. You want to give up a crown, you could think it show me. Oh, it is all for the glory, Lord. It is all for the honor, Jesus. Think it's been crown lang you try, you need a pour. But all I'm thinking it's been crown lang you try. Oh, you've been crown, you've been crown, you may have played. You're all, you could think it show me. Down with me every day, down with me every day, when you're all try. Hallelujah, hallelujah. You want to give money, you may try. You money, you money, you money, you may cheese. You money, don't you may you try. I'm done, I'm done, I'm done. I'm done, come with me. I'm done to try. Hallelujah. Thank you, Lord. I could sing your name for all my life and still find more to love each time. Jesus be the name ever on my lips. Sweeter, it's sweeter every time that I call on. There's just something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry. Holy, there is no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, you're worthy. You've been the friend. You have been the friend who never left. I won't forget your faithfulness.
Trong Lord kaket balakop taburom kentiu shadrom hagajan bashimpiar hagajan bashimpiar tabiak temple dan ya temple bagi angel bakir saudom kia pertam perolangin pertalang pertam elong bekon pertam elong bakon ubah kutang melong bakut ia barong ngiyutray ngiyutray tingin buram lang utray gani ka po tingin ray lang gani ka chingray siyang Lord kaket balakop taburom kentiu shadrom kentiu shadrom hagajan bashimpiar hagajan bashimpiar tabi temple tam ia temple bagi angel bakir saudom kia pertam tingin kedegi ketiga cengi barangin lang lang pertam ilang bakon pertam melong
siem ben manie dan syok mami try inom lagu try ben syam ku mami inom laban syam ku try ku mami melo play over crop another try oh me dab de kaching is nay try melo play over crop melo play over done bar you can tell tongue you me play oh ngimani me cheese trying on my need help ngan ma need help trying on money trying on my need help ngan ma need help trying on money them trying on ma tingin buram lang yu try gan ka boy who play down in the chaka who play down in the chaka you can put me chim ke jungi we be way who play down in the chaka you can put la ke chim ke jungi we be way who play down in the chaka you can put kyai we be way and they kwan ke chim ke jungi ke ching mani ke shi shark ma chau try tingin mani shi for you try gan ka for oh trying and money there ngan ma need help tingin ragi ke chigi barolang ngan ma need help tang mami bakoi
kaban mani me Dia kaban mani Dia kaban mani me try Dia kaban mani Dia kaban mani Thank you, Lord. Tang me. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Trying I know you may go through. I know you can do it, can show me go through. I know you can show me, I know go through, I can snake. I know you can bag show me go through, I can show me a play. I'm long play of a crowd, but I try. And I'm sham go try, come a mere play. And you watch if I could do young and I'm shot, try and sham. Come a mere play. Oh, thank you, Jesus. I'm long play of a crowd. I'm long play of a crowd. Trying is slow, I get you back at you. It's slow, I get you not a cat that show me go try. Thank you, Jesus. Trying and get the blame, Misham Subha try. Misham Subha, like a Jim get jungy, maybe waiting like a jacka try. Again, Misham Subha, like a chimney, get jungy, and a poor try. Trying and get the blame, and leggy, but crowd, and get sneak try. You want to go and shiny out of me, go try. Shimmy, I go burong, get jink, and buram barrow, go try a long tongue. Shimmy a play. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Pilawan Shambro. Kubleshibun, Naba, Ibat Capres was chipped in Barockway. Hagri Por, Nayo Pacho Benta. Yaga bangin yo manlum gijingay yo. Bahadin kata akad iba taidor in penkantang ini gijingay yo. But in dwai ro ikaktian ke jongblay. Hadin kata iba syam in sasyam yaga benta juga. Tunggu dwai. Haleluya. Ubakut. Long kerteng ke jong metrai. Ngay ngu oblay jong atrai ngi
sengau yang kecing dari kat kejong me try. Ngia sengau yang mesti mukoi jong me keng try kadi kapor kat bagi dang yang mani ya roi kerteng kejong me ablay. Ngia ingo ngi sengau ngo try. Ngim dan kentian try ablay dak kawai bangin ong try ring isu songo. Namar baro keng try kadi kecing bah kejong me. Me pelak yang ngi keng try bangin lap bangin ruai ban ya roi kerteng kejong me. Dai ka me keng try melapan im yang ngi keng try ablay. Kerana kitab jong Jeremiah kain ko try ka jing im ka banding kong kala jot kala pat kala pra kain try ablay. Andre me thau thmai biang pat yang isa isien kain try ablay melapan im yang i. Bangi don hang ne ya kapan yaro ablay joga try ka kerteng ka jong me kain try hallelujah. Try ngi aingo ngis ngongo pala try ngim dan ketien na kamu andre ki jus ngongo ya ka jing bah ka jong me ablay. Sebentar ke try ablay ngidan ya kaban ai sekam ke jong me ke try ablay jangan try. Kadi ka way ni kijing ai ka ba kam dei ka kamram mengin ai rei mengin long ngin dei mendong ka donut ka ben ka duty ya ka mengin ai sekam ke jong me. Rei ben tap yang i ka donut jong ka jing yalap ya ka gospel ling ba kijing ai ki jong i ke try ablay. Mekir ku ya ka way pa ka way ka kti ka barsono sakani ka pla jong ka jing ai ngo ka try ablay jangan try. Baca chano ka try ablay man piran kam ya ka di ka pisah ka try ablay. Kan dai be man ta ka hima ka buram ka jong me ka try ablay jangan try. Mekir ku ya baharo kilang gi bentah jong ka jing im jong ka way pa ka way ka long yeng ka try ka mjuk ki bar sa bet ling ba ka online try ablay. Men bless mekir ku ya kiro ka juk ka jing ku blay ka jong me ka ko try. Ki badan kam ya ka jing don kam ya ka jing khya ka met ka jong ki badan kam ya ka no ka jing don kam ablay. Me long ka jubab ka try yang i ablay jangan try hallelujah. Kumjuro kan try ablay ni kapor gi man gi sabang nya sngo ablay jangan try ka ktien ka jong me ling ba usakri u jong me ka try upar sa yang ka ni kapor ka try ba syampang ablay jangan try. Manai ka jing penslek ka bathmai ka try ablay ka ni ka singi ka ko pa ka ni kapor ka ko try. Try ngi dan ne um dei bangin sia le kai ka try ablay ne bangin sia pet kai ka ko pa ablay. Andai ngi don ne ka ko pa ablay na bangi terang ya ka bangin yo ka try ablay jangan try ya ka ni ka dot ka pasngur ka try. Ka bantai ka pensan ka try ngi ka jolong mensim ka try ablay. Naba sabar ka ktien jong me ka try ngi mlawat ban ya ban yang ka try ka ni ka jing em. Kan bagi dang ring ban pen mensim try ablay au mensim ko undon ka jing em ka jong ngi ka try. Ai bukan ka ktien ka jong me ka bagi ju sngau mala ka por ka try ablay. Kada so thiet apo ki jingmut ki jongi apo ki donut ki jongi kai ko try ai bangi yaj bangi yang bangi lei ngi wan kai try ngin ket ngin ba kai try ablay ye ka ktien ka jong me khna bangi nam le pop ye me kai try hallelujah try ngi ai lot she me ka buram thank you jong Jesus amen. Mem shimla up yanga Bangan wan chami Da jing snoren me lakup Ya jing long grill Mem shimla ap yanga Ban kar karpat yami Hindray ngayo sngo yasur Blakod yanga Ngani ay sngongo yami Juno Ngani ay sngongo lamar Kading na Ngani ay sngongo bami Lawan Banuan Yunong pam ko yangan You did not wait You did not wait for me To draw near to you But you clothe yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me
Yaro utrai, yaro utrai, yaro utrai. Tikni por shua bang lek ban keren ni tiang ke jong play. Nginya lek ban duai shua nam ta kini mat jing duai ki badan ha kini ke caka. Duai nam ta faithfully pingrup. Kini ba ai di kong faithfully pingrup, kong winsora pingrup ngobha ban duai na mentai jong I bidan ke jingpang sini BP kidney bat idan ha ICU menta. Empat tip beriu haduk mentaru duai ba intip beriu no ba incline no. Nang ta pan ngobha ken mau jing duai ini kini ada kam da syai ba ba suppose nam sitom ba imtip beriu la le tes omlap jingpang in duai nem ta ini du lain Abigail ngin duai nem ta Abigail duai lem na bentai Abigail idon ha pedang jingpang I jerho ba khamen nget ublei un penkhia nata duai nem tai kong niti nyuta sngobha ban duai ai ba nam lamprang nyuta idon ha civil hospital sitom na jing dikiat bat isiep ka kpo bat jerho ru ipang ka kpo bat iling a bat tha sedu sengkai ngobah duai ya kejipin khia ka jong play ngobah antai dor no sit ipang idon ha ka treatment ha velur mai idon ses ha shieng ladap banle surgery tang ba dang up ya ka biopsy report duai ba undon kanu ba numdon kanu no report ka basniu ngobah penduai lem idamayan Skemyo ipang sukriat bat kata kamet baro away baka jingshin nget ublay unle kamba I Skobha bu jing duai lem namantai banya rilang lingdo nong lain baidon ke jingat aksyadam to wat lada finum ken maulut igini ki kerteng ngan bukti nginya duai sisen duai ublay un penkhia igini ki priu Try ngawan akmat jame try kerta jau chisu benar sa ablay. Ngiwan ra ikini bapang berkhot ha jing stom per tralia. Nga keren ya jimpin khia nga keren ya kamba jame tralia. Maong ki bakhia kim don kami no pen khia anrei bapang try. Kilet hikai gani ya jing snai ngamon ami jing kinya tralia. Try nga keren ablay ya jing snai ba jing ba jame try. Ngida nget ablay man bangi duai ne jaka ablay. Mjudon chisien try ba mem jubab ablay ngi I ka kamba jame try. Ngi I jimpin khia ngi I jiplat try. Ngi I ka jingker khu jang me tralia hagi breki badan kam la ka jang jindan kam ablai lulia but hakani ka por ablai ngada duai kerpang ini baro try ki bon ro ikini kerteng tralia try wala da ngim ker mau lo try ngi nget ablai habangi duai ablai ka kamba jame kan ja ablai nginde yo I ka buram jame try ngida nget ablai ngi aingo lupai ka ei ba men sele nang ni skmat ablai ngin yo snow ki kamba jame try kombangi yo snow man ka por try ka buram jingo ngi ailet jame try ngine por nam tangni ka sngi ablai ba mele kamba eki brio tro haleluya shikintian trying a duai yang hani por ablai hang ji snei jame tro daka donut ka khinyo ablai haleluya ngimbyang lot ngimbyang tro haleluya hendreng yang ha ka ja ablai jame tro ngada duai tro ba kini ka tien ka ba bu donut janga tro haleluya kandalong ka jingker khu ya barhoi ke bio skau ngini por ablai haleluya tro ki bas ngap ni ki yang ki sem ki ngap na ka no jaka ablai ngaduai tro haleluya men pen pawe ka buram ka tien ni jame tro ka buram jungi ailot jame tro ngini por hagerte jo chisu bana friend Amen. Amen. Tawning kong ngai kublay fi berkhoi hakhteng jong. Jesus Christ nong penim jongi nga so kemen kata-kata ba ngayok ban keren beng ngaktian ke jong blay kini jaka la slam kham keren shu kini jaka bat ai ngu yu blay ba ngayok ban keren beng kini jaka ngai kublay fi berkhoi ibadon nang ni kiti ibadon chejrong ki ba pet ni ki yeng ki sem ngakwa ban ong ngadon ke tien ke jong blay ke badan ha ka do nu jonga ngala pen kre ngasai ong ru ikani man ke por ngam ju kham kren ya ka bang khamat ha ke ji im jonga ngam tip balai ngada kren nga kren e ka bang amat ka bang ya kendu ha ke ji im jonga bat kani ka bang kren ile ka de ka ba kham e ke ji im jonga bang ya kendu ka de ka ba manga ban mafiru ngi kwa e kani na kaliang jong blay ru kwa e kani ha ke ji im jongi amen tenak tak daw nga syong ru nedu bangan wan nang te ne yeng ngala pen hair state ya kali namar ka don ka blok ntai dang suai jeseng ngala perkhat hai ngan parking namar yo ngala piat nong thie namar nga perkhat ikini khubor ban kran bar ai ngo yu blai masen poi ni kala i ka parking tang ni po kala kali jonga ngayo ban rung kruk ni po
Ublay utip lut yaki ay barakhoy. Amen. Tingan lek no asik ketian ke joblay ke badan ha dok no jonga ke ban kren. Ngan lek na ketian joblay no Matius kalau no ke bakat dai, bakat kendai ngan pulia ter kam jurong aku afin cak skor ngan sa kren yaki ay ke ublay bu ha dok no jonga. Ngan pulia shwa ko. Hakmiru uway lawan ulong. Kunong hikai babha ngan le ek babha ayu bangan yo ya ke ching bam chukun. Ulong tu habalay ba mekhot babha dan babha ri tang uway ublay hindai lada memon banlit besut cakata ke jing tu sumari hukum. Ulong yakino jisu ulong menom penyap menom klem menom tu menom sakilam liar buram yalau kpa bela kmi bat men iet yu paramar janjome kumbai ladi. Utau samla ulong yakini baro ngala sumar mendang kena dan ayu pat bangadang duna. Jisu ulong lada memon melong janai tu khalid dia no yaki ru kat ki bamadan tu aru ki baduk menyo ke jigin show te habeneng tu bu du yanga. Hendrai habau tau samla ulas ngawi kata ketien ulalek ngau si no na bau don shibun kaspa. Jisu lo onga ki senran ju. Shisha ngong ka bada yu beruspa ban lek bisut apo ke hima ki beneng pat ngong pi ka kham jam ya ka ot ban lek bisut nang ka thliu thnia ban yo beruspa ban lek apo ka hima ki beneng. Hendrai haba ki senran jung ke leo ngawi kata ke le kendet threat ki la ong. Haba kumta ubanyo laim ngakwa fin penbut ya kini dekat ke babut ko jisu haba ula kimi aki udaong daki brio ka bamla dau blay ki baro ki long ki bala kini ke wei kan ke jingja ka badang ke jiatho bau new samla beruspa ude beruspa daya thu syai wan hakmat jong jispes wong ka jing im babha ayu ngan yo ban yo ye ka jing im jukut kai ka babha ban yo ye jing im jukut fi barakhat ngi kwa jing im jukut adu mentaro bat habang asyong nga puli gini ka tian ka joblay na markani kubor ka banga kwa ban kran pedang jo fi nga pa pen bot gini bo ka bamla bat ki brio bat ublay ka long ka bala kata ka kubor ka banga kwa ban kran pedang jo fi namar ngi im hakini kisngi pindapet na ki area barakhat mla syu ban im namar ki senran hakani ka por ki habakum ta manu banyo alaim pindale kum nom mla plat im syu ki brio ni sngi kabam gadi ke ke ba pile kamdan lenti syu ki brio ni sngi fitep ngan fi namar bangalek haki jaka man ka por ngarung ki yeng isam jung ki brio man ki yeng isam jung ki brio man ki jaka bangalek istal bat ngatip syai lada ublay plat ki brio dan lenti syu ni sngi amen. Pila ban persyang ki bubun ki liang hendrai lada ublay pelaj la syuk ngakren ni kata uniu samla ruspa ruwan wang anyo ayu banyo ya kaji imam jukun bat banga syong ngam kren tanga syupen i ke jinglong ke jong ni ba one who just Christ ngai tv balai ukam yo ya kaji imam jukun kadon tang kui ke daw ngapa ngapuli gini ketiang jong play namar ba ketiang jong play ke kren syai just Christ wang la da mekwa ban long janai khelek dieno iki ai bar khoi ke badan ai ki badong kababun uniu brio wan shiu Jesus Christ ukwa e ka ji imam jukun bat kamdai ka ba bar kamdai ka basuk ro finyo e ka ji imam jukun tang la da finut ban i shwai ki bar khoi ji im jafi uniu brio wan shiu Jesus Christ ringkat ba ka tu ka spa ka jungu wan ban wat e ka ji im jukun dau Jesus Christ wang khelek no umla namar balai ka kat ba pidang bat e ka ji im jafi don sibun ki gay hadu mentaka sngi fi kem iu blay ula ban le ye ka jim fi nang dang don kibun ki ba fi bat ka jim fi step kat ba fi dang bat ye ka jim fi kadang don ki ka ba long kodor ka jim fi finum i ki ba kraw ka jim fi kani ka de bo blay kuran ka jim jonga ngasau snai ni beruspa namar ka tiang jong blay ong don sibun ka spa bu just ka ong abada shisha namar ki senran ka ne ka por finda police ni na dian ru ki ong ngila eno ya ki bahaya sam ngila eno ke berkhot nginyo ayu just namar ba fila anut ban ni unong finyo shibun ya ki ba menta bat ka ban sawan ha ki injafi ki senran ki don shibun ke ki yo hadian be kinut ban i no ke berkhot pitiap ban i kam dei ka basuk ha ki injafi tang ban i ke jing tia ro kam dei ka basuk ha fi ban ki step menta por welcome barakhat kinewan ke samthia lu barakhat ngaro de we ngai le bila football pha ngastunan pe welcome hendrai ngasau thu tang ni we ngamdei banga kom ngasau thu bala da ngapet miet ngandu men step banwa khma jong play
ngahap bandu ya ki egi berkhot bangan syam yu blai ngam kwa ban chuan kran hang ni mencukuran pendap rukom ngakwa kani ke di badan kam fi wan kat ni fi dan kam ban yo i ya ka egi ban pat ju i ke ji im jo fi nang ta daw ngakwa ban peni fi ba kani ke jingja fi new brew kam yo ke ji im chukut dei tang na ka daw ba umnot ban i bat ngabang syong puli ke tian ke jo blai ngayo i Wayu brio ha ka Bible utaw de saya sanglaju krenteng yu sakayas. Usakayas ude bakwa spa ude beruspa ude nongkrong beruspa. Unie habu kaktian jom play kada krencai ko. Ula persyang kenang ban yu just Christ ude uno. Ula mare syakaman nama de belingkot umare syakaman bat habu stu umla ban ukiyo hijrong dia persyang lagi berhai. Ka beningkong sakayas. Bau just Christ ude sakayas ktian jom play ka ongum dia. Ngasek sutenat itu ktian. Bau Jesus ong sakayas. Hiar kloy nang tu. Naba hakani kesngi. Kedai yang aban sa hayang jombe. Ngasyong habang apuli ke tu ketian jong blai. Ngayo i ba barkhot ki thot lut yo Jesus namar balai. Bau ong hakani kesngi kedai ban sa hayang jombe. Namar hak jing pet ka jong kitu gibriu hak tu kapor. Kam idei yo Jesus pan isa hayang sakayas. Ka idei ban sa hayang pastor. Hayang teman besan. Hayang jong itu. Kami idai bansa hakmat nu babam sap kami idai henrei ngani tu fi uniu briu la anut ban ie ka office jong ie ka spa perkhat chu bat filam du Jesus urung tu ye ukam ong ei jesu ukam ong balai me bam sap balai me mle kamta henrei sakaya sula adap dan lupa ha kecimut jo wang ladang asim club sausa ngan siupan bat sitang na ka jingdon jonga ngan ai ki bedok Uni Jesus hak tu ko porta Jesus kam tien ka jipenem kalawan ha kani yang balik ka jipenem uyo ni brio namar unut ban i ke ibar khoi uni ruspa wan ban buat Jesus re kam nut ban i ngakwa ban ong firu lada fi kwa ban i ke bakhra ka jim je fi nang ban i ke ibar khoi lada fi nang ban i fin i Jesus ka bamla bat ki brio ngala u bleu se trei ka ba fi pimla ya ka bang ngimla u bleu se trei ya ka bangila ui hangi nang kita daw ngayo i kani nga habang asyong nga perkhat kani ka tian ka jong blay nga syong badang ruai ni nga sngok yo sngok ka jipen sle ngong try nga syong ini perlok jong abi syong kairu nga syong kamdei ka besuk yang abang yang man ktian ban kran ka tian jong blay namar nga tip na i ka jaka bang awan nga jeto ngam ju perkhat hadu mentaru ngam da sngok dei ta ban ong man kran ka tian jong blay handre blay sei ji im jong namar nga la i sibun ki ji im jong Pi hot ngai lek kai ngalek keleng jeka fitip ha kapor mangadang kena ba ngadang don kumba sipau khat wei snem ha kipor syuti ka babun ke jim jonga namar ba da ka jing ai jong blai kat hadin kitu ki snem prapusan prapundreu ngai kendu i himen ji pastor bat ha tu kapor yalam ye jim jonga yalam jing duai bat haman ka telang ngum tu tang lakut kitu ki telang yalam syaklau yalam banduai puli ke tian jong blai syong tu dikenta bat ngasu im da babut i borok isngi hoi jilong kena ngilek kain de babun ngebut i bat ngalan ngakam dak sung tu i kata ngam tip ye ke handre ubulai uburam ye kata im fi fitiap ha bang asyong perkhat ke ni ke tien bong daki brie ka bomla da ublai ki e ki on pala ngayo i ba ka jingpang ke jistom ke bele ki brie ni ski umla syu mdei bang apen tieng fi la da ublai pen khia umla syu menen ngami na ye nga fi kat banganang syong hayeng man step tu wan ya thu oi kan jonga wong don ta bahiyeng tam ta ikon jung ila suppose nam kide ke syakri bahayu blai kide syakri bah blai kide bat ya thu bai ikon jung i suppose nam imla bam syu bat ki kham sumar syu mdan la syu da wei pat bat tang kum ta fi ka man sim jonga ka tiet ngatip la da ubleng pen khia ki bri umla pen khia ngawan sinis jiau kendiat ngadon kam bat nang tu ngalek syayeng ngarung ngami ngalek ngarung dangarung ngasyong ngai thu khana bu ta bahiyeng sislam ngasyong kai du briu bakrau sha jong blai walu dang kham khana ban yang aru dang ye kran dang ong yang ayang ni duai ngo shenui khon jofi wong khalet ntai kelas kudup ka kmi itia la rai kho la isn ei ban ngatip bom dan jingkermen syu itu kelu ngakran ik tiang jong blai kat tu ni tiang jong blai ngai kmi kipa ki yam ban dak donut ka bedeng fitip da filet chi ki briu nai shulet bala khon kata ka dei bang akwa ban oi nai let tim shu khot don de jingget kle
Fitip ki brio ki pang pelat hakini isngi lingan itu film demo ko. Hadu bang el dia ngabiong kli ngajerho ngamla syu. Hadu bang ngamla syu ban lek ki brio bar ngasngau snai ki ong wan tiba sempang la da pimwan temlong. Ngamban si ngafuni ki persa jong khala uot kila jan yap ki brio. Aingo ublay persa jong shikri ublay ki le. Bat bang apet yu tkulung menen ngatip bam dan nanti syu it kulung. Ngasyong tu jing thia ngadem kho siu ngadwai ngawa khma jong play. Bat ngangat ublay pen khia. Pitap mentan jaka gini sini. Dangah kini kan cik namar beleng aku aban peni fishibun sampul. Dangah kini gisni ngalet ente hanong thamai ngaselit duai gawi gayeng. Kidai betre lang manga. Yo kan sar taiba. Mdan nanti syuk dak waipan. Namar ngalak julet man kapor ngai fi ngajulet man kapor kum tu. Bat ngam ku aban let tamaroi ngai alami gi perlok nani ne jeseng. Oh ya selit lang namar ngalak julet man kapor. Bat aingo ingelet ngai lam pelok ngirwai ngamani ong pet long na mani banyaro namar kidon aku gi jing sikri yong long ba sampang wan bet yerwai bat nga aingo ublai kat benginang mani kat nginang yero kat nginang mani kadon ge jing trai jong blai hak ta por ngong ibadah shan keren mafi ne por ngam keren chu manga yong eman keren nga kum dong ong shemik kan bible keren bet bat aingo kat binang keren yang tien kat nang keren jong blai tien jong blai nga i kadon ge jing shai khmat jing ti brio namar ki haban lek chevelur tv ki haban lek chevelur ngai kadang jing trai ke jong play ngai kadang jing trai jong play ngia duai kat benang keren hadim dep keren ting jong play duai bat kila kenyo pitep hagapor bangal hagapor bekilek chevelur kila septiang lupa namar beki ong banlek ya kata surgery ka belong serius ba ka bamtep kan ja kum nu ya gm jong i bat ngasongok kata fi kat banganang syong ha office kum tu ngadang nyo pisa iwan itai lok itai ba itai belarang ba brio iwan sukudup yang ai dok benang ni ngam belai le amni jan office ole ran ki brio kim le ran syo kila so kemen pelan kiong aku abanya thu pelat fi saong si ti perlok kenyawan biang kiong iba ki kem le surgery syo ilawan la laulur ki tiar barak han ubleu le kamba ado mentang ski ndai ba biang mangi kidon ke jige kle ki brio ubleu ku aban ben pau ini ski ka ba ki brio kim la ubleu dang la mentang nang ta daw nga shirham ngan shakri ubleu ngai i ga tu bar kiong ngas wanya lam si pastor ndang lai rung ta hab rung sagoi ge yeng yo saka shau bam so stau tas ngi nang ta daw nga yo i ki brio kim benur ge bat kindawan kiong ngasau kiong ngimpat jo igum ke tu je sang ngimpat jumat kum ke tu hendai ngi hang ni laya melan laya yo palat hendai ki brio ki bam yo fitep isnai si sha nga yo i ke ni ka bam la bat brio ublai long pala nga kwa banong kai ke ba ke jim je fi dan ni sni mdan de ke bamla ke jim je fi tang ba ki don ki lenti ublai musule alot ya barakhoi kum tu ki don ke ki ba ublai ko aban le pitep pinda pulie ke bible na do basdang hado bakot barakhoi ublai design la tho ang ni ba ki ai ke ba jah ni bible ki kamba ki de ki bamla aban perkhat ka kle jong fi ki kon Israel ki ya ke duriau sau ublai wang ngakwa tang ni ba ki nya ru kau haduriau kam judai bala aban long kata Lazarus sauski jing tiap ublai dong pimipat barak hai ka bible ki de ublai ula ban le ngomta nang kata kada ho banga syong pulie kini ketian ke jong ublai ngai fi ka ai men sim ke jm jong aman kapor nganda lek sing ki brio ngam jia thu khana ba kalong jing pang kum no kalong jing pang kum no ko jolong pang nganda lek ngakran ban mena kini skirung an tv ngadon ho ki yeng ngadang syong kali ngab ilong kensan ki wan ki bahi wei kenom jong ai wan ba wan jasang ni isyong san nga syapang pisyong kai ni ngo ngab iba bi engagement ya le duai no ban nga fira bible nga fi kamera yo kawan lam kamera fi le kereng tin jong play ngara ya le ngayo ban kereng tin jong play ngai kila kelador gitu ki brio namar kila yo report ke bamlang nu doktor ngakren ni tin jong play ngai kadang jiplai ban ngai u play le kamba itu brio keleng ki cakang ti fi ki brio ki dan kaca ba e ti fi lada film pin kre ma fi film don nut ki brio ki nang yap gini ski namar u play ko ban trai gini ski ya ka ba ki wei ki mla fi ki brio ki la ngya e ka ba fi i ngajukran si sien tu kubor babar khoi hadian ba tu ba pang yap siliang ulara ke jing tia ju yang ra ke jing tia tien jong play ko baro ke le kendet ke le menu ngimpat ju i kum ke ni ki brio ki la kwa ban yo i ke ba kimpat ju i gini ski ngada duai mangapor wala dangam juan jing duai ni ngangat ba ke festival of grace ki brio ke yo i ke ba kimpat ju i menu ngada ngat ke kai ba crown le na ke ni cakap ngangat na ke yeng asem je fi kan mi ke kai ke ba fi kan do je fi ha ka shong ha shong mana ki ever khai u play u la ban le ke ba pi pim la nang ta daw nga so shirham dei tangu ni u play u boong
kabamla bat Gibril bat nga kalong kabala. Nga siya sungo umdan bunut banong igini kektian netfi. Day tang Jesus Christ buan ra igini kektian. Pitip nga kwa ban penika tu ni kektian ke job lay netfi. Nga yoi nga maong ifi ka don ka wi kesien netfi. Kadai puar bang sitom ha nga jia tu pi kadang wi jingjah wi sien ngale ile kai. Namar bang ong ifi ngan kren kendiak ke bang aman. Ngale ile kai sti semungam nga syutok ilok ru. Namar ngomong litrei, wajud thong, teng bakalaro. Dengan lek jelek kai stis mongam, hakapor mga ilek kai gam tu, song sarong ru bagi peliar ki putih perlok kiong, fidang bet ba sampang. Ngi song sarong, ngai ilek kai nga kampoi perkan. Hakapor mga nang cross si kabol gam tu, one way peliar, sanga be di perlok hi be ilek kai, kam lek kenang, sanga be dan nang ni, nga her be hasun gam tu, kidon kitu ki kenro rel, ki mau, nga ha be tu kasieng ne bedak. Ngalatip bala ke dia, ngalatip bala kut. Ngamlong syu. Ngong iki wat tak syu kiden ki perlok ile ki ong bula ayam. Namar ngaham keren syu. Syu tiak lang ketar betul. Namar ki tu hau mau be banep betul. Ngasyu ong be tanggoi ke tien. Hoi ngalak sutu mga bakalang ong traji su isne nga. Ngong syu ong iki perlok wat keta nga. Da ai ngo yu blai. Ba ki kham keta dang atuam. Mas tu kham khen ka sengkai ngatip de nublai ngakhia tang makini kiti la khenyu lu bar khan umlong syu syukur tat ben tam long syu ngafun iba ngala sitom iba sitom sai pilik trei ngong ile kai sini semongam kumnom ta fi ong litrei bat kajing dom bat kelumar lek tu nong kham tu sutu sutau ra nga hospital dalak poi hieng la pentep iki bahieng phone i pastor ngakan mahi ban phone i ngong duai se duai da duai ru kam trei kam kata jistom kalacor palat na tv ngakan mahi kini kitien bo ngka bamla bat kibrio kolong bala tv da ngala poi hang ta ngapoi hieng tu kila poi hieng la dap ki bahieng sam bar khoi kila tep bangaja tinja kira urut chenazret ndara chenazret ngani tu ifi kum bakalong da kira chenazret na tv poi Nazaret kile kita seperkhot sung thuk su thau dale lalut pisah dal alut pisah tu Nazaret na tv ki mlap jingpang ki ong ra no sieng kham lei dang apoi sieng persimet ngam yo tia syukur tat bet kita kini kita la sulong tu ngam 4 Jumat bat ngatip la da kalong sa ngam tu persimet ngan yang bat hakum kata kapor ki ong yang akum dia ki ong yang nyelek no syawulan pi bangun syong lek ke sukti Gibril napang perkat pisah kadai ke lifestyle ki jim juga live one day at a time dai ngam ci perkat ke bala syai wala dang trei bang ro ngalong kum ta kai bodon ngi pelut entu bat hakum kata kapor ngai fi de kira sya wulan fi sok tu ndarung hospital longkum do darung hospital ilok jonga idan hang ni idan hang ni tu fi kata kapor isyong tu lapet dom yang hak jaka ba in so senai lapet dom yong pi le kai football asitom ni pi sngo tu pisar ngam dan syu idai jek beri bom junut ban pan ki beri ban pan bahi sam dan isngap be yong pi pelera nga lalut pisar meneh nazar mentah nim dan syu ilak kulu malut barakhat imtip syu ono ban le bat darung te hulan ki coach tu kamera ki le ki test ki le ke syuanya tu patang hadin ki ong ngimla ban bat namar ba umdon ortu subhalik no bat deki wanra bi sieng hakapor bagi mi na sieng namar banga keren ni kini bamla ba ki brio nga pat ublai kalong bala fitip de por ba imi nang tu namar nga khamtip imdan pisah syu apla ibat ka jing soram dai let yang tu ki le mi ki bahieng jonga bar khan da kila mi bar khat ki bahieng jonga imi las isulet keli imat rayo in ong la long sawan siu la syai da keli nang tanah stal ki ong katnu ka bil ki ong arpho tengka ka dei ka bamla ban long arpho tengka hospital fila ban rkie ublai ula namar balai ngan fi ka bamla bat ki brio ublai ula ngasipen i fi ki don ki ai ki bau blai ule ki brio wat ya ki bangimtep mangi ki bau blai ule fimtep ni firu teng ki don ki ba pima ta ki jim ki jofi ka bomlong syu haba ong ka bomla bar kibriu mur ka bomla bar kibriu kam dan syu da kawi ka ktien kamur ka bomla bar kibriu lada ong bomla mur ka bomla ngakwa banong fi ka ba pidang la ma fi lani udang la doktor unu mi oburam ublai kwa ban le ya kai ka ba fi mla
Nak kita kadang ngayo ka Bible ru pindah pulia dan sibun ya ka bangamla ban pulia lot. Ndai kidan katu kan ni ki nongrem nak kaktian ke jong blai ki batho e kan ni fi ngas ngongo kata ta tong an lek an pulia fi nak kaktian jong blai naman nga ai sepul ngan chipen i fi nak kaktian jong blai tong in lek bar kai fitip pang ni jingja. In lek Genesis kal nong ka ba kat pra ngan pulia gini jingja ngayo jing kru kata ta porong asyong pulia ni kaktian jong blai. POE gini jingja gini benta jong kaktian ke jong blai. Hang ni ke don ru kaktian ka ba ublay wang yo Abraham o dan kay kairu ya ka ba umla utray wang haka ayom hakum kani ka ayom ka banwan kasara kan pun kun sinrang pi de pi puli kani ka tian ka jong blay ngisngom tenan ngisngom dan kay ka bamla baru blay kam sudai ba ka sujia kum ni kani ka jingja kadan ka ai ka ba Abraham ule ka chi im chu ngan puli fi na ka tian jong blay ko om ni ngan puli kham jurong akwa fin sha fin yai sha pa nga hadian kata utrai lo mi pa ho jan giding sning mamre min bau dang syong jing khang ge jing trap ju haba dang shit ke sngi bob la khmi le khmat udah khmi ru ko laingot ki rangba ki la yang khmat ju bob dang shio i ki ula phet na ge jing khang ge jing trap bantan ki ula ngu ila ki hadu ka khendo udah ong ku kenrat junga la da mentang ayo ge jing subha khmat jemet wat ya lai no ngagerpat yamen na law syakri tu sya ngan walam khendiat ka ban ngagerpat tu de kerpat de tu de sai lek sakjat tu de syong thai ru hau niu dien ngarung an walam khendiat ukpu ba tu pentingan ni gidok no jopi hadian kata pi yo nang let na ba kabenta pilewan ban yak lat chilau syakri ti kliong tu le kumta kat kumba melaya tu ti Abraham ula le jingjang sya kata jing trap aka sarau long tu pen krek no kloi perha ka purau bani tu dak nyat ba tu syat ye lagi pu ke depai baru Abraham ula pet sya jingri ba ula syem yu khun masi wei baklai bo babha bo la airu tau samla bo la pen kloi ban pen kre yu bo la lam ya kamakhan ba ka dot ba yu khun masi bo la pen kre bo la bu ki khmat juki bo la yang po ba tau dieng kiru kilaya ba kini kade ka ba jinglong ka jong u Abraham habo yo i kini da tip de blai perkhat ba kidi ba wan ya lenti nang tu uong yaki ngakwa fin syong ngakwa ban ai ngakwa fin sakchan fin long jajai fin shania shania na marka de sngi ba shen ngadang dep kran hang ni sisien chpang bong kai ba pi bet ya kata fi on pi uni u kam expect ye ban yo ye kade ka jinglong ka jong Abraham na mar hak ni ka por ula temben ula da temben sisa pi ka tiel jong blai ka kran shai wang hak ka por ba shit ka sngi pi na shit ka sngi la temben la jai tu hi wan he dep stu ya stu le bom ye i de mun ban kran ro namar bashir la thaj de sebab khun dan hendrai Abraham kadai ka jinglong ju kadai ka lifestyle ju habo yo e kini kwa be kinya laj upen kre ba bat kar kompun kre ju uru u ong lang ke sara kadon ke jetre lang bakalok u ya kren kini uni syakri ju wang pen kre kloi bat ula de pen kre na sedang bat ka jipen kre ka ju nang mentah kini gibril chule mulumala ule the best ngakwa ban ong ifi lada fi kwa ban i ke bakraw ke jim ke jofi kabam ilong shu le bah ke jim jofi je de boblai ka tiang jo blai ko ha ba le ba bawat ai ngin man tha shu namar ha ka ya ba biang fin yo ot lada fim du bor le bah ki ai ke jim jofi ngam ong ile dia banga le sneu kat bala nga persyang ban le bah ke jim jonga hendrai ngayo i ke jinglong ke jong Abraham ba ka sara begini kidon ke jetre lang ha ke ni yeng banda ki ladon ke jetre lang ke tiang ke jong blai ngabang syong ngapuli ke ni ke tiang jong blai ngayo i ke ni bahadian bula dap ai ke ba mok tiang jong blai ko ula yeng hapo tau ding kiru kileba pi ngapet ke ni ngai war Abraham ke ni por usupet ke ki ba try ula pet sakai ba kadang duna tu kat bekin ngai ba upet sakai bat ula pet ba utip bakal biang na dong sedong dala biang nono sedong try perkat stang man ki tang bakin ong kulai sibun Abraham mele kemudian ti ada mawan kai sinjung iru la sai kum belongi mo dale bah ki bire menu de kala le bah sungu tong inde wan kai pi sawan kai sinjung i singi ngile khambah palan kata ke de julong de sungu i gibriu fi ko aban le khambah ke bar khan kini Abraham ro ni pol la dep le bah la sungu hun we expect tang bakin ong kulai sibun ba la kemen ban yo le bah ngakwa aban ong fi nakaliang ku Abraham ula dep le ke bentar ju ngasyong kapatuan ula dep Abraham kapat tu sa oblay undala dep na sedong
kini ki khamong Abraham kublai sibun melalui bah pelat yang ikat kini jengba melap berkrek ngi sngong pelat ngi dua ublain kurku ya me ki khamong kumnu lama lada piong ngi dak yo sngong nang ni bi pastori keren ketien yo lada piong ublain kurku Abraham ula adep kurku lupa ula arus pa pelat ule yu hendai ngasau tenat bakini ki ubreu jong ublai ni por kini ki angel ki wan ki ong ki khap keren ki su ong bai kini ketien anda komta kila keli hae kasara ka tengah jong be fi na kaliang jong blai de file e ni mata jong blai kasa ka tengah sau blai usiong be hae namar ngatep bakam den khun ngakwa ban ai khun kapat ka jong blai bat ngasau tenat kini ketien bar ka ke babitem utiu le thu akmi ka don hajing tram wai lo ong sisangan wai pai pat cheme hamar ka ayom ka jing im kan hakmi ka sara ka tengah jong me kan yok khun kasara kalau yo sngau ke jingkang ke jing trap kalau kalong na syadien wa Abraham ru ba kasara kila teman ba kila slam ki sngi kerta joki bat kila waino ya kasara balong katkum ke rukom ke kentai kini kada keren syai kini bakala wai kala akut kamlong syu umla syu ngakwa bandong ifi haki area borkhot ya ke jim jofi lada fi bakala wai kala akut kamlong syu lada biang ke preparation ka jipen kre ka de jong brio ka bible ko ka jubab ka de jong play pipen kre bah finyo bah pipen kre mulumala fiyo mulumala nang ta daw nga yo I ba kani ka jipen kre ka jong gini wala da kasara dala dia wa Abraham dala dia kani kerta kalakon kat kom ko rukom na ya pet rukom na pet da kanu lenti ublay tu sa ublay umpet pilong na pemlong lada kami long syu hendai haka timing ke joblay haka por ke joblay ublay udang la ngakwa ban ong ye fi ke ne jaka nga ai men sim ki ai ki ba pio I he sam ye fi haki kon ki ti haka long yo sam ka kam ka jam ka shok ha shaman haka no benta ke jingkot jing kya lada kam long syu pen kre anti fi lada fi nang men prepare ublay ula abet anti fi dang don shibon ki ai ki banga kwa jim junga banga kwa ublay le nengah kami namar bakaduna ke jipen kre ngai I Abraham ajifi open kre ban ngai yo I kini ki brio ki banang man pen kre ki bom dak Abraham kam pen kre kan ni por nama tau tiap bom yo khun nang la pen kre ba kum ni ngan sa yo khun ngai ublem sa ai khun ngai em hakan ni por la tiap bom mentoi show kam expect issue but ke pertanyaan fi wan amit charge ni habi pen kre namar habu memberendam ban sa yo ki gai hapelun namar ki expect something hendai nak kaliang hak jis de bu play sudah bah na ublay tiap wang tiap lut ya jingbot bang perkat sepang jefi ban ai jingkerman hak por bakun nang kita daw ngayo I watang hak jing im junga syakri play jing syakri berat ngayo I ki don ki ai ki bang kham da pam ublay wai jing im junga ka wai na kata ka de jing kot jing khia ngakan mau ki ki por bang apang ngatiap syala da ublay pun khia jing nganam don syo kan pertai ngas ngongo yu blay wu pen kia bat ka jingpang ka bang yo ngada tip syai bam la shu haka shi khalamat ka bu blay pen kia ngada kan mau ngajia tho ni ka por ba ka por bang ba me ka jingbam ba ki wei kam long ban bam shu ya ngai le la da ki wei kam long ya ngade ka bi bat ngai ngo yu blay dan menu badan nga ba barokot bat nga khampang shu no do ta sngit fi nga yu blay pen kia ne nga tang bakla nga den ka bleeding rak snam ngade pai kana ndai ublay pun kia kadai ke bakraw nak tadaw nga syakri bahai ublay kat bala ngi mare ngi pendat ke jingkot ke jang ublay ngi fi ngayo I bo Abraham ru hakane ke por fi pitip ke jipen kre kam dai fi expect something supun kre ba fi don ka donot basongo ublay uniu Abraham lakot kala hendrai ke jipen kre ke jang u kam expect what haka por bo ublay la ong ru ong kam la ban long ke ni kum nong nang yo khon kadang don sibun ke jikli pitip ya ka ai ka bau blame ne jepi pin nang haban kli kum no ka ni kala ban long fiken ma ka meri ka yo just kong kum no ka ni kala ban long namar kam la ban perkat kat ban pat yong kurem ban yo khon ka de ka bom la ban long but Abraham ro ka ni por ka long kum ju ban ngayo I ha ka Bible bar khot ki brio ki ba yo khon ha ka por bam dei shu ban yo khon fiken ma ka tu ka nong sindam ro ka ong yêu tu kan ra kau ngasau tu bu new de brio jong play uba jurung jumi na kan ga jaka aman ka por
ujurung jemi kong tung ini thawi kamera ngakwa ban ong ifi kat banganang kren ngiting jomblay kani kanong sunam hakapor ba kong tung ini thawi kamera namar nga snau thu bo niu diu briu jomblay ubayat na kani jaka aman kapor fitip kat banganang kren mensim khu uyat na jaka aman kapor kumnu free prepare ka im jofi u expect ba finle ai kong tung ini thau ki kham perkhat wat hakapor ba wongan ya kren nam tau siem ru kong em ngabiak no sedong ngam kwa hakapor ba kong ba pan yok khun kan mon kong wat thok wat chukor namar ka kham expect issue handai kadang yok khun kan nong sinam ka ai ka bo blai umla ka chi im ka jong fi ngan thi fi ni si u blai la bet ka chi im jong fi ngayo i ka syong tang ka preparation la da finang ban prepare fin i ka i ba khrau ka chi im jong fi fitip ka jimbom long prepare ha ki ai ka i bar khot mena kini sngi nang kran ka ti jong blai stage pang ka preparation la da film prepare Finlong panik lah kecing im jofi, dah kawan kecing jah kecing im jofi. Ngajukuran ni keniru, namar bangapoi sini betang, ngaship fundiat. Dah filong prepare kecing jom boleh amos kong prepare to meet thy God. Pen kre banyak syam, lada pimpat prepare pinum lah banyak syam you boleh kecing im jofi. Tangki bah pen kre fin syam, banda filak prepare pisuk kecing im jofi. Kadau kadai bangim cu pen kre ngikami i ke bakrau kecing im jofi. Kat pangala kecik im jonga ngapen kre kecik im jonga. Wat ini jingkran ngam dadeu bala than kata ta ban kren. Kat bala ngapersyong ban pen kre. Ya ketian ke joblai namar ngatip. Bala nginang ban pen kre kamdan ka bamla baru blai. Haka Bible ko moong ifi barkhoi ka ketian ke joblai kren. U Jeremia wong haka Bible ka ketian joblai ko. Wong hakmi ngalong blai halor ka dok baro. Hatu dan em ka bamla ban nga. Ngayo i ba ki don ki ki bangi mala syuk dala dia. Handai ladang nginang ban pen kre ko dono jengi nginang ban pen bet yala dia u blai udang la palat manta kisngi ngalet man ki jaka ngayoi kani baki brio ki banang ban pen kre u blai ule khamba bet tengah kwa ban pen ong ifi ni opor u Jesu Kristus ukuran wong ka bamla bat ki brio ka long bala pitip don shibun ki brio ki bekendu ka jaka ka ba palat ka chi ibjaki handai de kinang ban pen bet yala dia ba u blai ngi iu bleu le e ka ba ki priu ki mla ban le kat bang nang syong mentam ni nga perkhat sa dang man ni sngi ngai kendo i ti bai yang junga nga syai perkhat nga syai ai nuksa na ki im jung i nga ken mau sa ha ka por ka ba haus nam prapnyo ha ka por ka tu ka jing sia siat ka ba jang te mo khar ha ka por ba yap tu pol makri ba yap idei wei ne ki priu ki ba sya siam ki ba jurtam ka jing sia Bat you kuli jung ik siat nak syadam bat hadu mentah khamsai. Bat ki brio tu por ki perkhat bin sayap. Bat hapor bin sayap namar bang ap hospital. Ngapet je kedor jung ila siap dot barakhan. Bat imlat syuk ban keren ki bahaya na snong barakhan ki lawan. Handai ki ai ke bang ayu i. Ya thu yang an leila kham khlan. Hadian bila kham khlan yo nga. Tangkui ke ketien bang ong yu blai. Try la dam pen im yang angan syakri me. Ipen kre ko dok nut ban pen bet yala dia bo blai ba ida kut jengmut shisha bat u blai udang pen im i haduk menta bat yu kuli yu khamsai ngakwa ban ong ifi la da u blai udang lek kamba ki babun ki priu undang lek kamba ki chim jofi wong hakmi ngalong u blai hador ko dok baro hatu don em ko bamla bana ka aite ka bo blai umla ki chim jofi ula lut ag jim je filar finang man kre ngaju ong ke ni man kapor don ki por ki jaka ki banga pala dak jinga ki don ka jaka ki banga kullat bangam dal nanti ngi fi ngatep shai la da ublai dal la da ngam nang ban pen kre ngan poi ka jaka ba ngayo i ha kapor ngajethu ke ni man kapor banga pet da ngalek hospital nga shek ken ma kham tam da ngalek haroban nga shek yathu ke ni man kapor ha banga ken ma ke tu jingpang banga yo ngada tip shai bala da ublai don ba nga tu singi ngam dan shu ni nak kita ketahu ngaku apa nong ifiru hari ni opor. Balai ngamare ni ngalet keleng kicaka. Kadai ngatip di kibriu kidana kicaka ba bulan. Kidana kicaka ba kinyam mati. Pitep la dangi mare ngalet long jigurku kibriu ngakot ngakhia ala dia. Man kapor ngai da ngapangro ngamare da stangka bomlong shu ban chule jubor ngamla. Hendai ngaku apa nong ifi. Haki area bar khot ya kici im kijofi. Shupun kre kici im jofi jade ublai. Namar ya kapa pipi mla ma pi ublai mla fik nga syek ken mayu petros hakapor budon hayeng bendi kaktian ke joblai ko ong kila set you bamut ban penyap you next day kaktian ke joblai ko
angel jong blay uwan kentut yu na krung ngaju kran ni kani sotnat pastori kran ni kani baka ktir ke jong blay kong ki kinjeri ki hap hi na ki kijat ke jong Petros balai ki hap hi tu kinjeri baru Petros uang panpo sengkai phong hi juti kapa penpau ya kapa phi phimla u blay unle ki kinjeri ki de bau Petros umla handai ke juti bat katu ka panpo fi hap banle hi u blay unumle e kapa phi phila banle unle e kapa phi phimla banle nak tada wang kwa aban ong efi ne por da ka dokno ka badan jikle ngam jukuran ke kubor ke bajrong handai ke ai ke bang kwa aban kran pedeng jifi nga ai men si mafi pila aban pet na ki ai ki bar khot ki bam ila aban long u jisupres ukuran syai wong ka bamla bat ki brio bat nga kalong ka bala nak tada wang kwa kan ni ka tien kam dei busia kran pat ba teng-teng dang layo i gibriu kila don ka caka ka ba pelan ngisat pentri kami gini kiting so tam lelei u blei bamla gibriu blei la syai yap sendan tan ngam ong bangi dua ngi ki emlut ber kha gibriu henrai ngi sngau thu la dang ngi krani gini ka tien ka joblei bat ka tu ka tien joblei ka rung sisana mti gibriu la da ka tu ka tien joblei ka la rung ti gibriu ka long do long snem ula be u blei ngi fi ka ba ka tu bu sia kran Bisiong ka bamla ba gibriu ba ublay kalong bala. Ngani ti fi ublay kumbang aban ni gini ketian. Ublay ula da finang penkre. Finang man penbet jadi. Pisngau tu gini ketian ka jong ublay. Ka ba kumbang ong fi. Ngaju ngadang man kini singa syong hayeng kat bangadang syong ngum tu ngaperkhat gini ketian ngadang tat ba ngajerho ngakam dala ban ketia kam step. Bat ngan penkut di fi dini jingja. Kadang kowe ge jingja ka ba ngasyong hayeng ngum tu. Kat bangadang ya pelong jing duai hayeng men step bet iva namar bang aso tat yang tersengi ngajerho kami otia ngasulik duai men step tu ngawan ngasyong no bat hakapor ba pelong jing duai gum tu ngaong i ong fin keren no fi kti jobleng ong men tersengi tat ngong keren no pi bat asam tia ba kasyok telon bat hakapor bi keren gum tu kat benang keren i ai koi ke illustration yang badan gi wei brio koi ke brio kadan ukun dai tau kun ni fi kadai ka chat mai u kumbalong mangiru gi khon ngi mai te kile kanu no bom dai ngi mai ka ngi pen i ka kam i kam sam ba di ban tre ban kta ban le ke dei ban le pat utau khu u khna samlan fi kat ka ba ong ka kme perchang man le namar bu sha mai la amlien kala dai ka lifestyle gi ji im ju bat haku yes ngi ulet ban ya interview ke exam ju kadon ka exam ka ba he ba kabau dei banyale ekta exam kabau tip shu kum ban le namar kidon ki ba kham start ge ji im ju da ki por ba kilet banyale ekta interview la so thu ba la hi ong ya kimi ngamla an re kimi ko ong mela let bet ka ba mela la ka ba mela i bet dap stu ti nda kila sedang man interview la adap iwe den we u dei last man interview dau la rung ma u interview mar senrung ma u interview kita ki bos ki bedei ban pet ki shu ong bet ya kani ka kam la yo ma me ulingo perkhat bodi bang sha ansol namar balai ba kem interview ki we la interview la da kali ni ki we imat try ya phi ki kali kumno yang tengam ta jing kali try ngamla re new khna samla ula ngo kyong em ngila yo i me ngila tip lut phang jome kani ka kam ka de nem ta jome tu lingo wong kumno kan de ka kam ta jonga ha bang kham pa le e ngai li ngam dan ju so thu phang ni kam am de kyong em ki ong tang ka we na du ba merung ngila da pet assist bi ni pet ya korkom rung jombe na du ba merung ki wei surung sukhang ji khang tudum tram ba kila ke me me khang jai me i ko ka kot me bu ang tu hejrong ngum tu me da bu ba me i ki ali tak khamat situ me khang e ko ki tu ki shei ngum tu da kila pet der barak khot ki om dan kam shu interview na mar balai ulong fit na matak ni ka kam ka ai ka tu ko bolong fit you tu brio ka de ka kmi ka train you tu brio ka prepare you what ye berit nak tra ulong fit u yo u ya ka kam ka cham ngakwa banong la dangi nang man prepare ke im jingi kam da expect le ba tang ba de ka kam yeng ka no fi u blay u tip e ke im jo fi u tip e ka ban fa ka bamla bat ki breu ba u blay ka long bala nak tra ngakwa banong pa deng jo fi ke ne por fi don ha ke ne jaka fi pinga tip fi don ha ka jaka ka ba e don ka por ka ba fi tip pim tip shu kum no ban le pim tip shu kum no ban pendap e ke yeng asam pim tip shu kum nu ban le habang syong puli ka tian ka joblai nga perkhan wat ki brio ki badan ha ka bible ka don ka por ka ba pindala ikendu ya ka ba palan fiong la akut nga puli Moses nga sngap ha ka por bi kun Israel ki pando
Wang na ingan yo do kha manga kini gibriu ka bahaba yap no dan ke por fi ong la bahaba yap no namar ka pelat fistu bam dan lentishu namar ki je kendu oh yang sem ki pelat umasa su kendu ba pelat wat la do bleu longan aido am detang sisngi arsngi do simnai wang na enyo do dan ke por bangi perkhat la dangan kira ni kini kitin boleh fidang haba kum ta mendu ya fi ka biang yang apat te fim tep te ba champang yang jonga ka ngai kendu fim tep te ka bang ngai kendu ngakwa ba nong fi bleu tep ublay utip lada ngangam tip ublay utip lada kaktian ke jomblay lo du just kures wong ka bomla bat ki brio bat nga kabla kalakut kat ta nai pentam penduna ula ublay la finang ban pen kre ke im jofi na kata dang wakwa ban keren pedang jofi ne por ngam keren sibun henry ngayoi balada finang ban pen kre ke im jofi dang man ini singa syong hangalet hajuai ngakren kaktian jomblay dang adep lek ngarung hagoi ke yeng kadang kau ikat Thanksgiving senta, habang asyong ngapet itu persabu, keren yang ketian jom play, kapelingo ikat GM jonga, ngai i kalong powerful, ngaperkat ikat GM juga kipor belalet, kumno bagi brio ki ong bomlong, ngajatu ikini ki ong bomlong, unda he undi ulong kumno, fimat ong ulong kumno, ublay ula ban change ikat GM juga brio, ula ban change, na usol dang la pelong pol nanti fi, udebet bompoy perkan, ulong sim, ki brio ke Bible ki bakrau, ki di bomlong ublay pelong Pite ublay ula ban change lot ya ke ibarkhoi la nginang ban pen kre ek jime la nginang ban so thu ikani bu Jesus Christ la nginot ban ie ke ibarkhoi kumba ki senran ki ongila e no ke yeng asam nginyo ayu wong finyo sibun hakani ka pateng bamenta bat hakaban sowan na tra ngam keren sibun tong le be duai kini ka por kat bangedang duai kini ka por ngagerpat kini be lam jeruai kini wan sini sikman try ngawan akhbat jeme try kini kapor aplay lalu ya try ban aingu ime try tane kapor khoda try nga aingu ime try tane khalamat try lalu ya try wala de khubor ke balingkot try lalu ya bade membu do no jonga sipor nga kwa angin duai kini kapor angin pusan nga tip wala de ke jingkran ke batang kendian Fidan nak kena cakap, fitip dalam dia lah dia. Fidan nak cakap, apa pipet je ke sam ki kun kiti, pipet dalam dia ke kam syongha syaman, pipet ke kam jam, pipet ki area berkait nak kanu lenti kam idan isu. Bat benda pipet nak ki brio nak kanu ke bentar, ke ketian ke jom play. Fidan yo isi sya bangi emak pertai. Bam dalam lenti syu ki brio ni sengi like no play lalu ya. Ngayu i ke jingpang ke sistem ke bagi kendo wat jala dia ru, ke jingpang ke bagi kendo dalam lenti syu haleluya. Ki bahaya ngasam jofi. Pipet iki kur kiti kami dalam ti pilak persiang hoi nei ketian jong bleu Jesus Christ namar baki senran ke jong Jesus Christ ki ong ka bamla bat ki brio bat uplay kalong bala haleluya tong ini dua isi por try ngawan akhbat jame try ni por uplay laluya ngawan ra try kini kubor kiti jame try laluya ngarenge try laluya try kini ketian kan bat ke jib jaki try laluya try mo ong ka bamla bat ki brio bat me kalong bala try laluya ngada tip shy try laluya dan sibun ki try ki bengi kendu ha ke jib jogi haleluya sipor ngin dua haleluya sipor ngin wa akhbat jom play laluya haleluya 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 thank you Jesus ngagar pak na ba nyalam kanuno jo haleluya sipor ngin wa Angin miliki kembali yes Lord angin ngan yo jing pin kya try angin dan shi sikta angin baom dan kabangla tong ini yang lang ne por ngi mani lang yu play sipor angin miliki kambang trying angin ngan yo jing pin kya trying sipor angin ngin mani yu try dan dia ke jom play dia slow ni por long lenti me long lenti hungry cloud but
play kong kam gini pimla ben sobhai ta na pingat pila ben sobhai play ta ka wai ka mo play umla kade ba pim ngai hallelujah play wong am lo kong brio bam klat ke jing len na kwa pim ngai you play ni por play dia ba pelong lenti jam show. Ayo sekali ke jingdor ka joblay lalu. Don ka bomla. Yes, don ka bomla bomlay lalu. Don ka bomla. Bomlay. Hallelujah. Kipor in mani ayos. Nakam kran jro hallelujah. Don ka bomla bomlay. Don ka bomla bomlay lalu. Wat minta ka skill play ni. Ka ay kay bakraw ki joblay. Kami kalau play alon kado baro, kado drum yang berbama. Hallelujah, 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 hallelujah. Maka por mengalambu, and 1-5 part ada. Video ini akan timing job play dia. Hallelujah, kalau orang dia job play. Si por ini mana? Hallelujah. Yang don jikir mana ke ye kan sidangnya yang don ke bakrau mulai le ai nge hai nge show blendang le ke bakrau dalam day mga bakrau ng tiyan ke job lek play ko ban le ke ba phimla ban perkhat nam ni shakman play ko ban khlep ke ye ki brio ba shakri play ne ke ba shakri play la yes lord kan this
dengan ski. Trying again. Hikmat ini doai. Ayo sekali ke jingdar ringkat ke jauh play. Dan kepor ke bawah play buang ke dok nak jangan. Dan nak pedang jauh fi kam trek syuk ban doai nomor fi bakam long syuk. Dan kepor filak ngia filak tan. Fi doai tang ya kapap fi tu kadang ilong. Ya kapap iming toy syuk ya kapap milak syuk fi yang kelakot kat tu. Ngak kini ke bawah play buang dok nak jangan. Kini ke bawah play buang dok nak jangan. Dan kapap kam trek syuk ban doai fi bakam long syuk. Anda fiok sekali kini ketian ke jauh play. Wang akmi kalau play hador kadok baru. Hatu danyam ke bamla bat ngah haleluya. Hakapor bangalabu ngan wan pai pat haleluya. Setiap play ko ban le kini sengi ke bakrau cik. Pisibet fitep bakalakut. Bila dia keran bagi perlok yang lakut. Ya ke ye ke sam juga lakut, ke kam ke jam lakut, ke syongha syaman lakut. Bangan yok kon yok ti kelakon. Play wong ka bamla bat Gibril bat nga kalong bala haleluya. Haleluya ngak kwa fin duai ngak kwa fin ngai. Fiok sko gini jing duai haleluya. Pipat ya ke area berhai. Ngak keren wat yang i masyakri you play. Kibla yang ni apa haleluya. Dan ke ba pipat fi bakam long show. Haleluya. Dan dia dan gipor gi bangapai ngong try ngala ataj ngala ngia. Ngam trek syuk banduai kami long. Kat nang wiki ski kanang kami was. Kanang kam sneu man haleluya. Kat manang duai ngai kanang kam sneu. Ndai ngakwa banoi fi. Play buromi ke tiam teng ya ke bu la keren pada. Wong kat ka bang kular ngadoni ka bor ban pendap haleluya. Wong ngaka melong ku brio bangan syukur. Kene ka bamlong you play bun syukur haleluya. U play umla ban syukur haleluya. Ngakwa banoi fi wana kene jaka. Ngatep kidon ke ba pelat nak ji MV. Wan ba piwan nak ni ka pelat ka ba pim tep syo. Kumno finle u play pun pau ka dok no jenga. Ka ba pindami nang dia kum tep ke ba bejan ni cuma. Fishuan la kawan haleluya. Andai ngak kwa ba no fi. Ben kre ele dia punya syam play haleluya. Play un tray pedang je fi apa. Ngak kwa shipor ngin long jaja ngi don nak presence jang play haleluya. Katu kecik pang ji stom ka ba mla syu haleluya. Kapa pila taj bandi dawai. Pipet yiki kon kikti jong fi film dan nanti. Pila persyang man keran mi dan nanti nang no. Ken mau play wong, just press wong. Namar ki senran ru kiong habak kum ta manu banyo la dia mi dan nanti show da ka bai pa. Just press kam ktian urua. Wong ka bamla bat kibriu bat nga kalong bala. Bat nga kalong bala namar just press wong klam nga film la ne. Ngakwa ban keran apa dang fi. Ngakwa ban duai kerpa. Kat pengidang dona ke jing duai haleluya. Haleluya. Yet ela dia apa. Kita ibadon cejrong ngakwa no jajai. Ngakwa fin pen ida kedak bedara kti fi. Lara fidan jing kam jing duai. Bis ngau thu tanggi tu gi banga keren gini kubor. Kapa bidas ngau thu omla syu lagi beriu. Haba pipet nak ai ka liang omla syu pitip ru bomla. Dan lenti, ublay udah berpeluang lenti. Bat kibriu ke pamla ngakwa. Siapa ni dia kedak berakting ini dua ini. Hoi ngai isti sitro. Ngam kwa bakani bangakran kan day tang bang syukran. Ngakwa nganda yo iba. Kai ke bau ublay ule ye ke ji im jonga. Bat kam krau ublay ule ye ke ji im jo fi halal. Ngin dua ke ni po halal. Ngayo ngai. Ngakan pat porsa zanet in walang shisman. Nginya dua lang nam tak ini. Nginang daun itu, nginya dua ilang. Haleluya, haleluya. Tongin lek benya dua ilang. Pastor ngin dua. Ngam tep kai ba fi kendo uji uji fi, tang fi simet fi tep. Hendai fi os ngau ngini ketian ke jauh play. Kala pelat ke uji uji fi. Ngam keran ke tu bamul mala ke ba pidang tep badang don lat. Ngakran ya ke ba pim don lat syu. Kini ke kubur ke ba keran ke dai ke bom don lat syu. Ke bom don lenti syu. Bila ada tip jai bom don lenti. Nginya dua ilang tahu fi haleluya. Tong agar pat kuasa jenet nginya dua ilang.
kat me finang rai itu ini dua try ngawan ak mak jamet try gini pot ablay nem tang ni pak lang jamet try kat ne ki wan try lalu ak ni jaka ablay ngada tiap syai try ngayo I ablay ya ki try ki don ak jaka ka ba pelak try lalu ya ki wan ak ni jaka ki don ak jaka ba ba kita tiap try balada mem mempelaj mla syuk try lalu dan lenti brio ka jingpang ka bagi kendo kala pelak kila that ka di dawai try lalu ya ka jo try lalu ya ha ka ye ka sep ka je pra ka syong ha shaman kala pelak lalu ya kami don lenti syuk ki kon ki kti kala pelak try lalu ya try me kerana kini ketian mem kuat ban pen sobang try me kuat kini ketian kalau praktikal haleluya try me ong try kai ke bom la bar ki brio wala lada ki kon Israel me la ban penyat lenti ke dunia besar try la me pelong renti try haleluya men pelong lenti ni ski try haleluya kadang ya baroi bawan contation rang try haleluya hak no ke bentar haleluya ngadoi mta jigi try haleluya ngadoi ni mta ki tu ki kuat kon bam yok kon try haleluya ngadang nget ablay men le kamba ke jib ki try haleluya hak syanga shaman try men le ibrat try haleluya ngadoi try men chimti we puan try haleluya ngadoi try mta ki tu ibadar ki ko ki bom syakri me ki ba ya la ka jong man try haba ki la persyang man kran kami dalan ti de ko we pat try haleluya ngadang nget try ki ski ablay na nang ne syakamat ablay ken yo I ka bakim paji menuno kin mat ya ka bakim pajumat menu try haleluya nganget ablay haleluya try nganget ablay haleluya ngin yo I ka jing crowd jame try ngin I ka kamba jame try haleluya nganget ablay be me bu ni ka tien try ka dono jangala slam ablay mem kwa shu try be me chule tak kai ka ba ki brio ki la ban le try haleluya ngakwa try be nganyo I ya ka ai ka ba ki brio ki mla try haleluya kin wan yo thong in yo skau try bakin ong bu doktor mla shu medang la ma me try haleluya try bagi brio ki dong try ko jagi umla la shu medang la try ban pelat try haleluya nak drop try nak dono ko benta try be le hagi ye ki sem try nga kranya ka jing pelai jame try nga kranya ka jing snai try haleluya nga nga ni ka ski try kan do ka jing pelai jing cha jame try haleluya try nga na IT try gini long year sem per try nga por play nga try haleluya try ko mau Joshua try mengapa ka yeng jawagin syukri me try nga try ki yeng sem jungi ba wana kini jaga per kina syukri si shay me try haleluya kin poi shay ka jaga badai try haleluya wala dang impat yo I try nama ka tier nga jame try ko yang ba ka kbat kam yo I ka skor kam yo sko kam sem la wana ka jibot dai kita ka ba me plan ablay haleluya try wala da kimpat inginget ablay haleluya barak hat try gini ba wana kini jaga haleluya hakano try ki je share je ki try haleluya kin yo I ka ba crowd try haleluya nga ai ngo ime try nga nget ablay haleluya try yarap ye ki bom nget ka jong I try haleluya ai ngi nget try haleluya haleluya nga songo ime try nga nget nang nish mat try kin yo I ka ba crowd haleluya ye ba men le je ki try haleluya nga shu ai ngo ime try nga nget kin kot kin kya kin roy ki liang para haleluya try nga songo ime try tane ko ko do try haleluya agar pa na ba nyalam ko do me belong lenti aku riklam bakiwa aku rikenja melakran tikalalo
Hallelujah. Yero I try. Blay jungi sha long blay bakrao. Dan kabam la try. Amen. Hallelujah. Blay shipun ba shampang iktin kabam pila ai pling jungi ka long sha ka jingger ku. Ye ka jim jungi baro ba yo snow iktin ka jong blay. Baru blay ne ker ku yipi ye ka long sem jong fi kurem jong fi ki khon ki jong fi blay long rekat ba ka yeng ka jong fi baro. Te ni ka por ngin yo ban penwai no igini ka jing shakri jungi. Te kadan ka jing penpana kalong ba ni judan ka Bible study ha kani ka jaka mana ka singi Tuesday ha ka por san shiteng bat kum juru ni jan ka jing duai man ha ka singi Friday ha ka pon riu baje bat ha kani ka Sunday ha ka pra baje min step ngin dan ka jing duai fila ban yawan bat kum juru kitu gi ba kwa ban ne jing duai shin shanong po fila ban ai kerteng no man ta ka singi bat ka last date ka bangin shem ya ka kerteng ka dai ha ka singi Tuesday dawai Bible study kublai shibun deni ka por ngin ngan khot I pastor zenet in kurku penwai bat kum juru in dwai yai ka yeng sam jang iba sham Tonya wai no Trangi wana khmat jome ko pa ne ka por ha ka janmet ka try ngai ngo ngi songo try kana ka jing pha ka jing e ka jisnai blai ka jome try ngai ngo try ka jing doran kan ka jome bat ngi try ka ni ka singi ko pa no mengis dang ni ke jes sang ke try ni ke jingiro ke jingmani try par kham tam ke tien ke jame try mengi yo sngo ke try ni ke jan met ko pa ka pen khi ke jingi try ka ai mun sia mengi ka hikai ngi wei pe wei kan try kanat ko pa manginom pen rit em try kanat ko pa try hot shisha try kanat ka bamla bat ngi ko pa ki brio rekalong kabala bat me ko pa try nginom pen lengkot ke try ke sandi blai ke jame try kanat ko pa try majan bor palat ke try kanat ko pa Lord ki ke baro ke try kanat ko pa try nga duai kan try shikin tien kan try to shari jame try ba shampang jerwa try kanat ko pa ba ke yeng ke sem ke jang I try ki khon ki baro ko pa na ai ka met ba ka khia man da man ke man sumari u try nani shakhmat ke try kanat ko pa manai pen kam u try kanat balong ke jingir khu ki bon ke try hakaleng ri ke try kanat ko pa ka brom ya ai shame ko pa try nga duai ru shikin tien ke try ni khon ke jamek don ni ke jaga try ba pe kum ju na yeng ko pa men kur khu ki try ke ju ke jingir khu blai ke jame try ani ke janmet ke try man da man ke man sumari ki ko pa men kur khu kam ke jam jiki ke yang ki benta baro try ke nyo ban peden bram ni ka teng ba khu ke jame ko pa try nga alut ke bram shame ko pa try ngin mi don ni ke jaga try ngin lai phai lai yeng ko pa ngaduai ke try karna ke jingir khu blai ke jame try karna kalong kalong ki wei pi wei Adwai ba ke jing ye ke jame try ablai ko pa try ke jai Jesus Christ ke try ba ke jing slok um sim khoi ke bro lai we ye shong sa bat ni kum ju ko stak bar thai na ro mta shibam chukut ro amen ngin ro I try sin we are live yaro I try yaro I try yaro I try ka jing sang la wai ngin ya complete lang we